Kai U Blei pi ha ka kerteng ka thiang tam ka jong thra Jesus Christ unong penem ba ye jongi. Ya ka jingpuson na ka ktien ka jong Blei. Ginya pule na ka gospel ka jong Matthias kal nong ka bakhatsan ka khat ka balai puar. Habau Jesus te lo khat halade ki sanran jong ulong ngas ngosen e upat ba na ba kila ye shong bat nga bentala laisi. Bat kim don e ru ban bam. Tengam mon ban phano jing et yeki payo ki yabler halenti. Ka Bible ka kran shapang ka wena ka jingja ha ka ba ki hajar ngot ki breu ki wan ban bod yu Jisu. Perkeladon ka por ya ka ba kila lech ka jaka ka ba Jisu Christ udan ka ba kham jingai na yen. Ha ka ba ki breu la shong ban shashkor ban sngap ya ka jinghi kai ka jong Jisu Christ. Para ba Jisu Christ Ukraine ya ka ktien ka jong Blei. Ka jing Thngan jong ni ki breu ya ka ktien ka jong Blei. Kala penlong ki ba kim ken mau sho ya ka jing bam ha ka ni ka do. Kata ka di ka wey na ka nuksa ka ba ngidon kam ban ken mau. Baladang i Thngan shisha ha ka jing Thngan ba ken jaman siem. Ke jong ka do ken jano. Ladang i sliang ya ke ba ken jaman siem. Ka jing kwa na ka benda ka do no. Un sien ka jing Thngan ha ka men siem kam don. Ta dena ta ka dao ka do ka yo jaka. Ka jing sliang ka ba ken jaman siem kam don. Dena ta ka dao ni sliang ya ke ka balong persya ya ka mon ka jong Blei. Hang ni i ba ki breu ki Thngan ya ka jing bam ba ken jaman siem. Pergila shong hadu lais ngi klem bam. Paru Jesus Christ ula sngosen e yeki. Ula don ka jing sngo na ka benta jong ki. Tapi kwa ban kata ya ka jing sngo ka jong Blei. Pidon kam ban Thngan ya ka ba ken jaman siem. Tapi kwa ban kata ya ka jing sngo ka jong Blei. Pidon kam ban sliang. Kumba ukerang usliang ka wa omba em. Kumta ka men siem ka jungi. Tu ai kan sliang bat kan terang ya U Blei uba em. Bangin yo ban mi pawa kamat jungu. Bangin yo ban don badu. Banya keren badu. Banya selok badu. Ban mani ya u. Padhang ni ka ktien ka jong Blei kong. Habau Jesus Christ ula sngosen e yaki. Ula khod iki senran. Padum shum la sya bagi ni ki paj ba. Ken mi na kata ka jaka. Rengkat ba ka jing sya jinget. Namara bagi yad lenti. Kila banyak bler la ni kelon. Ru Jesus Christ ula hukum yaki. Bakin besar ki paj ba baro. Pada shisha ka kamba ka ja ha ka ba. Baro kila yo ya ka jing bam ha ka ni ka do. Tihenrei ka jing kai ka bangidon kamban yo ka long ba. Ringi wad shwa ya ka ba kenja men siem. Ringi wad shwa ka himau Blei. Eke baro on sa ailang tam hangi. Hatu pi wad eke ka ba kenja men siem. Hatu pi wad ya ka hima ka jong Blei. Lara pi wad ya ka hima ka jong Blei. Blei un penhun ya ka jing don kam wad ha ka ni ka do. Ka jing em ka ba dap ka ba biang. Pat ki jing kam baro U Blei wan menisham. Ulong Jehovah Jireh unong pendap ya ka jing kam ka jongi. Tingi don kam ban wad shwa ya U Blei. Ka Bible ka ong bakini ki breu baro. Kim shim la do ya ka bam ha ka do. Ha ba kila bo shwa ya ka jing bam ha ka men siem. Tadena ta ka daw ka jing khot ani ka sngi ka long. Dongin wad shwa ya ka hima ka jong Blei. Angit skam ba U Blei ai boring ilang baro. Bangin le ya ka ta ka jing hikai ka bu Jesus Christ ula ai. Ting teng ka Pun sien ngi perkhat shwa ya ka do. Maka ngi ngolong ka ba bangin yo ya ka jong ni ka perthai lada ngin bu ya ka shadien.
Henry penban kalong de kongpong. Te Dublin ai fi ke jinga di kesengi. Blei ke jing suk nor kat bat pi. Wat nom klet. Bleu je pi. Kumba pilong. Amen.